Kum ka jingïakmen Christmas bad ki longïing kiba duk kiba jynjar bad ki tymmen ki san, ka seng HNYF Nongpoh Circle hynne ka sngi ka la pynlong da ka jingai sngewbha da ka jaiñkup thiah sha ki longïing kiba wan na ki longïing kiba duk bad ki longïing kiba don ïa ki riew tymmen ki san, kaba long kum ka dak jong ka jingai sngewbha Christmas ha kane ka snem kaba mynta. Helena Rani. Helena Rani. Rosalyn Terap. Rosalyn. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki nongïalam jong ka seng na ka district kiba kynthup ïa u President u Bah Marcus Martin, nangta u Secretary u Bah Edelbert Nongrum, nangta ki nongïalam jong ka HNYF Nongpoh Circle kiba kynthup ïa u Bah Robert Thabah uba dei u President, u Bah Fulbok Lyngdoh uba dei u Secretary. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Sylvester Mynsong uba dei u Rangbah Shnong ka shnong Nongpoh kum u kongsan bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang jong u Bah Sylvester Mynsong kum uwei na ki nongïalam shnong naduh ki por kiba kham mynshuwa, u la ong ba u la ju sakhi ïa kiba kum kine ki kam kiba ka seng HNYF ka ju pynlong ïa kiba kum kine ki jingai sngewbha, khamtam ha kaba kum kane ka por lehkmen ban pdiang ïa ka jingwan long briew jong u Khun U Blei. Ka por kaban ïa ai sngewbha, ka por kaban ïa lehkmen leh sngewbha da ka jingïaieit. Ha kane ka sngi ka seng HNYF Nongpoh Circle ka la ai sngewbha sha ki 80 ngut ki riew tymmen kiba kynthup ïa ki longïing kiba duk. Tang ba ar sngi lai sngi ngin sa ïoh ïa ka Christmas. Te kane ka long kaei kaei kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Namar ba ha shuwa ka Christmas ki don kine ki jingnoh synñiang lane ki jingai jingïarap, khamtam eh ïa kito kiba donkam, khamtam ïa ki, la ka long ka jingnoh synñiang, la ka long na ki tiar, ne na ka liang ka pisa, ne na ka liang ka bam ka dih, namar ba ngi nongshong shnong kiba bun bah, ki don hi kiba duk, ki don hi kiba riewspah, ki don hi kiba biang, hynrei ha kum kine ki por ka Christmas ka hikai ïa nga ïa phi ba kine ki jingïarap lane ki jingnoh synñiang ka long kaei kaei kaba pynsngewbha ïa u nongbuh nongthap. Namar ba ha shuwa ka Christmas ka ngi don ki jingpynkhreh, ki jingpynkhrum ïa la ki ïing ki sem, ïa la ki jingdonkam ki jong ngi. Hynrei don ruh ki longïing longsem kiba ym shym la lah ban ïoh ïa kita ki jingpynkhreh ki jong ki. Namar ka jingduk ka jingkyrduh lane ki don ruh kiba ngim lah kot namar ki bun ki khun ki kti kiba ngi hap ban pynbiang. Ngi lah ban ai lei lei ïa ki 200 ne 300 ngut, ka long kawei kaba ka mynsiem kaba ka don kata ka mynsiem kaba ngi ïeit para briew. Kata ka dei kawei jong ka jingmut ka jong nga ïa ki dkhot jong ka seng. Hynrei ki ai ïa ka kyntien kaba ong lehse kan khia ïa phi mo ba dei lada ngin jied haduh 200 ne 300. Kan ktah ka jingmut. Hynrei nga ong nga kam pher kam lei lei kata. Ka mynsiem kaba phi la noh synñiang, phi don mynsiem ban noh synñiang sha ki longïing kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi, nga kloi ban ai wat la dei kano kano ruh. Hynrei dei ma ki bajet ki ai nga ka list, nga la pynbiang ïa katba lah 74. Long kmie, ki para kynthei ba don hangne, ki para samla, shim kane ka dei ka jingai sngewbha kaba rit tam la pynlong na ka liang ka HNYF. Kaba rit tam. Ha kine ki jingai sngewbha Christmas ngim don ei shibun. Hynrei katba lah kumba ngi ong mynne, ngin kñia kti ka bor kti ka diang jong phi lyngba kane ka shatri jong ka HNYF. Ym dei tang kane, hynrei lada phi kynmaw haba shong ïa, ngi ju Noh synñiang sha ki longïing kiba la jot la pei na ki ktien rangbah shnong ki sakhi. Bad lada sharong lyer ruh ngi kloi katba lah mo ngi synñiang. Hynrei ïa kane ba mynta kane ka jingai sngewbha, jingsngewbha Christmas ïa phi ki longkmie ha kine ki shnong ba tang kine ki ktien. Ngi skhem ba U Blei un pynshai ïa phi baroh lyngba kane ka jingai sngewbha jong ngi ïa kane ka por, ka blanket ka por ba la ïarap ïa phi ha kane ka jingkit jong ngi.